Nga don ha kane ka jaka kaba long kawei na ki bynta ha ka nongbah Shillong, ha kaba ki don shibun ki jaitbynriew kiba ïakhleh, kiba shong ha kane ka jaka. Nga pynbna ïa ka jingpynim, ka jingsynshar, ka jingtrei ka jong U Blei. Pynjot pynpra ïa ka jingtrei jong ka jingdum kiba don ha kane ka jaka. Ki mynsiem ba bymman ha ka jaka bneng kin khlem. Ka jingtrei ka jong U Blei kan don. Jehovah Nissi, U Trai, u long ka lama jong ka jingjop. Nga sih ïa u mawpud ka hima jong U Blei ha kane ka jaka. Nga pynïeng ïa ka lama u Jehovah Nissi ha kane ka jaka. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist. Ka nongbah Shillong la ïoh kyrteng na uto u lei Shulong hi, ha kaba la ïoh kyrteng ïa kane ka nongbah. Ki snem mynshuwa la pule SHYLLONG. Ha ka por jong ka sorkar phareng la pynkylla SHELLONG, Shillong. Kane ka nongbah ka dei ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka dei ka nongbah synshar jong ka jylla Meghalaya. Ka dei u briew tbeh jingshai ha ka jylla, ha ka thaiñ shatei lam mynsngi jong ka ri India. Ngi duwai ba kan long u briew tbeh jingshai kylleng ki jaka. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u trei ha ka nongbah ka jong ngi. La ïathuhlypa da u shakri jong U Blei u Joel bad la pynskhem ïa kaei kaba la jia ha ka sngi Pentekost da u Petros, da kaba sot na kane ka jingïathuhlypa jong u Joel. Kan jia ruh ha ka sngi kaba khatduh ba ngan theh noh na u Mynsiem jong nga halor ka doh baroh. Ka jingtheh noh ïa u Mynsiem Bakhuid ryngkat ka jingai, ryngkat ka jingpynpaw, ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid hapdeng jong ki briew kiba thrang kiba sliang. 120 ngut ki don ha ka kamra kaba haneng ha ka nongbah Jerusalem, ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew Israel. La theh ïa u Mynsiem Bakhuid hapdeng jong ki briew kiba thrang kiba sliang kiba ap ha ka jingduwai. Haleluya. Kaei kaban jia ha ka sngi kaba khatduh, yn theh noh ïa u Mynsiem Bakhuid hapdeng jong ki briew kiba thrang kiba sliang. Don hapdeng jong phi, phi don ka jingthrang ka jingsliang ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluya. Pdiang ïa ka jingtrei ka jingmynsiem, u Mynsiem Bakhuid ryngkat ka jingai ka jingpynpaw. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kaei shisha kaban jia ha ka sngi kaba khatduh? Ngan pyni ka jingphylla hapdeng shajrong ki dak khyndew shatbian, ka snam ka ding, u lyoh tdem. Ïa ka sngi kan ym ai shuh ka jingshai, u bnai yn pynkylla snam. Ong ka Baibl, mynshuwa ban wan ka sngi U Trai kaba khraw kaba itriem. Ki jingjia kiban jia ha ka sngi kaba khatduh, ym tang ka jingtrei u Mynsiem Bakhuid, kan long ka jingkhih win, ka jingkhih kulmar ka pyrthei. Namar ki jingjia, ka jingïakynad, ka jingïaleh ha ka pyrthei. Ka snam ka ding, u lyoh tdem, kaba pyni ka jingïaleh, ka jingïakynad ha ka pyrthei. Ka jingphylla hapdeng shajrong ka dak khyndew shatbian. Ka jingkhih win ha ka pyrthei, ka jinglong jingman ha ka pyrthei. Nangta sa kawei pat kaei kaban jia? Kan jia ruh ba uno uno ban khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai un pynim. Haleluya. Kan don ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid. Kan don ka jingkhih win ha ka pyrthei hapdeng ki jaitbynriew. Bad kan don ruh ka jingpynim ïa kiba bun ki mynsiem kiba khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist. U Blei u kwah ban pynkylla long ïa kane ka nongbah, ka nongbah ha kaba ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid kan don. Bad kiba la mad ïa ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid ki mih sha ka pyrthei kaba khih win, kaba kulmar, kaba jah lynti ban ïalap ïa ka gospel jong ka jingpynim. Haleluya. Bad Kat ki ban ïohsngew ïa kane ka jingïalap, ki ban khot kyrpad, kyrteng U Jisu Khrist un pynim. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Trai, nga don ha kane ka jaka kaba dei kawei na ki bynta jong ka nongbah Shillong, ha kaba ki don ki jaitbynriew kiba bun jait kiba shong hangne. Nga pan ïa kine ki jaitbynriew, kin ithuh ïa me ko Trai, kin kylla bamut. Nga pynjot pynpra, pynkhlem noh ïa ki mynsiem bymman, ki mynsiem jong ka jingdum kiba don ha kane ka jaka. Ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist, nga kyrkhu ïa ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew ka Shillong, ka nongbah synshar jong ka jylla Meghalaya, ka Secretariat, ka Assembly, ka District Council ko Trai. Kane ka new dispensation, new administration, ka District Council ko Trai. Kane ka jingsynshar Blei ko Trai. Pynithuh ba me dei U Blei, me dei U Trai. Pyndonkam ïa ki MDC kiba la shah jied thymmai. A Blei, u CEM, ki EM kiban run ïa kane ka administration da ka jingstad jingtbit, kin long kum ka shyngiar um ha ka kti ka jong me. Men pynphai kat shaba me mon. Men ai jingstad ko Trai, ban pynkhuid ka pop ka sang, ka jakhlia ka jaboh, ka pud ka par, ban wanrah ka jingsynshar kaba beit kaba ryntih ko Trai. Secretariat, Assembly, ki shlem treikam ha ka nongbah shongpdeng jong ka jylla ko Trai. Synshar ma me ko Trai. A Blei jong nga, ïada u pud u sam, ka khyndew ka shyiap, ki raid ki laka, ki it ki hima, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ko Trai. Kyrkhu ïa ki rympei ïing, ki rangbah longkmie longkpa, heprit, ki khunswet riewkynthei, ka khaïi ka pateng, ka pule ka dangle, ka rep ka riang, ka khih ka kamai, ka roi ko Trai. Kyrkhu ïa ka jaitbynriew ka bneng kaba la plie, ka jingtheh U Mynsiem Bakhuid, ba kiwei ki jaitbynriew kiba don ha ka nongbah kin ïohi ïa ka burom jong U Trai. Kin bret noh ïa ki blei khyllah kiba la shu thaw da kti briew. Kin kylla bamut bad ngeit ïa ka gospel. Nga pan ïa kine ki jaitbynriew baroh, kin wan sha me Pa, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, ka kyrteng kaba halor kyrteng baroh ngi duwai da ka jingngeit. Amen. Long ka jingsuk ïa phi baroh. Haleluya.